Ka jing persang jong ki kenhun SSG ban seng kam seng jam da ba penlong da ki jing hikai ban aya ka jingnang jingtip khamtam ya ki long kemi bad ki khun samla kan thei ban nang kumno ban trekam da ka ba persang ban pendon kam ya ki sap ki ba ublei ula banta hau khun ban reu uwei pa uwei ka jingmi perthei jong ki kenhun balatip kom ki self help group kala yarap ban kentiu shibun ya ka yo ka kot jong ki longying khamtam hapo ka jala Meghalaya Kawai ka senong ka bala persang ban penlong kam long jam lengba ka SSG ka dei ka senong Mawlong ka badang hap hapo ka Raj Nong Telu Haribhoi district. Kane ka self help group latip kerteng kum ka nangkiu seprang multi purpose cooperative society ka bala long hapo ka jingyalam baslur jong ikong bindas im ibalong kumi president jong ka te ka society rengkat ru da ka jingya kersan bat ka jingya trailang bat ki para dekhot jong ka te ka society. Kane ka kenhun ha kane ka kenti ka bamenta kalala ban penlong ya ka jing ai jing hikai ya ki khun samla kan thei kumno ban than jan ha ka kom ka ba kane ka juk thamai ka dawa kum ha ka basina design bat kiwe ya ka ba lasdang ban penlong ya kane ka training nadu ka shitarik hadu life way tarik ubnai agos arajar arpau ka bala long shibnai kan thi ha kane ka jing ai jing hikai kidon khat prangut ki samla kan thei na kane ka shnong ki balawan ban sha hikai la de ha ki banta bapher ki ba kan thup kum ha ba thain design lane ka ba ki ong ka thain khmat ha ka khtin nong tulu bat ha ka kom thain flight shuttle lum bat kiwe kane ka kan hun kala buru ya sangut ki no hikai ki balawan ban hikai man ka singi ha ka te ka shi banai kan thi ha kane ka singi pat na kaliang jong society kala penlong ya ka jingpun kup burom na ka banta ki khun samla kan thei ki balala ban pendep ya kane ka training habayo bania kren ban ikong bindas im ibade president ilaong ban hikai ya ki khun samla kalong ka basuk hadu kata bat ki kloi bha ban nang bat ki la bha ban penbut kumta hadin ba kilala ban pendep ya kane ka training ka bashi banai kine ki khun samla kan thei kilala ban sengkam da ka bathan jan hala ki yingla jong bat lang ba kane ka kam kila ru ban kersian ya ki jingdon kam hayeng hasam lala ru ban ai da ki certificate ya baro ki bawan training ha ka jinya sikhi lang jong upa im WSM nongshai ubdeus im jong ka hima khadar lang do kum kongsan usamla sain kupar sengkli ubde u director jong ka L Ilion Institute kum sombut kongsan ha ka jingdon lang jong uba hobar langi ubde urang ba shnong jong shnong Mawlong nong telu ikong ars im ibde president jong ka sengkenthei shnong Mawlong nong telu ikong bindas im ibade president jong kanek society isamla lemti matong ibade secretary jong kanek society rengkat bat kato kene kipat ba shnong ikong bindas im ilapan pauru bakadon shibun ka jinge ya i kum inong ilam bahakmat khamtam ha ka baide bat ka jinglut jingsep namar kumba kalong hadu mata kamdon kalat jingrap ka bakiyo henrei la krisyan ya ki jinglut jingsep dei tanglang ba ka jingdi ya ki jan ki bapen mi na kanek society nadu kami labia ban register ya kaneka nakip siya from the purpose cooperative society hadu kaneka klima ka ban ngidar menta ni kuat ban penfau ko majong pe bangin pa yo jinyarap ru yang nagalian jong ka office jong UARCS kakum ka jing ya gram ka jong ni nadu basdang jong kaneka society ba hadu menta kampat long ba kampat sisok ya ka jing ya gajin trash dom gajin libat keempat urlong ya kata gajin ular jong UARCS na kabenta ka society gajong ye ka society gajong ye kaya kalat shipun kijing ya hagajin ya genti gajong ka hadu ba ki member jong ka society kila haban reason no nama gajing bom yolan na kabenta ban kensio Iaka society Tiada kene kapor, balik bangi nagas liang jongka society ingin sim ya kene kasinjam, ban ai training ya kene kena. Nama kadang kene kau ini sinta kabangi yo naga NGO naga search kabangi lakem. Tiada kene la yo ya kene ka wibing sinta. Iyo iba ki kor ki bangi la yo kene kau wibing sinta ki don harus siapa utili. Tiada panggilan yo ya dia kini kaya yin pada kini kikor pada kini kesenong jongi kalau IT ya kesen kesenong bat pria ya kini kau hidup sentar mereka kesen kesenong ro kadang don shibun gijing ya nak bentar kumno bat pria ya kini kau hidup sentar nama hak jing bom don kapisa katengka dia nak kalian jong akum ke presiden jong kanan kisah praman ke purpose cooperative society bakal juga pun ngade kum kasih api jong kesenong Mawlong ke balajit yang ban mikmat sya ka NGO
Te ngadon kata kam siam kumno bangan pentelun yagi kam jong kaneka wide sentar. Te hadin pad gila ya perkhat sani baha bagi membar jong ka society ka to kane haga bangin penlut dalam ka jong ka pisa ka bangila kan show daka nan kiu show pramon di purpose. Namar gin pariyo jiya na e rukam. Namar hakini kistinga ni hakiwe haki department di baper tang naga daw jong kane ka pathai ka bagi don manta lim bat ka jing lam ka jongi ka kane ka juk jong ne COVID-19 ki babun ki department ki mula ni rap e ho yam ya kane ka society ki jongi lengi kan se ban perlu dia kane ka training da ka pisa ka bagi ya kan showman la ka yoman lo banai hapo jong kane ka society ka hapo ka society ka jongi balai bagi ku ban perlu dia kane ka da kane ka society ha kane ka training jo kane ka wibin sentar kadau ka lomba ki babon ki no shung kini ki khna ki jongi ki bara pep school bat ki don ru kini ki khna ki badang school ni re kindon school ki wan pan ya ka training ban thanjan tenang yang jong ka society ka jongi ki kadon ka ka jes ngeu khia bangi kwa ban ai ka ta ka jingi kai ka jing tip na ka banta ban thanjan ia kini ki khna ki badon ko kan ka shnong Mawlong circle ka jongi abang ile ni man tham lo kam ngoro yumju kam iu khasi man yo ban ba yang kam ko bahe kidukan ki bahe kibala supply ki marbam jongi hari ko district ki dei banabar mentang ile khapsyo kibun ki banabar kikam ki bahe kibat banabar lada ngi kum ki trai khasi ni ki trai boy lada ngi nyim nang kumno batengkai ka bangina dan lupa kasadon ka sapoi ka par bangi ngin dono ikani ka trai ki jongi bat banabar kontrol e parot te lembaga na ki sapra kadi ki kristom ki jongi PI training ya ki kun samla ki parok samla ki jonga ya ka baki ki lok kaloi ya ka bandang ni syakmat maki ki pen roi punya ya ka kam ka baki ki nahi kai haki bat angai scam ro para samla ki don ki baki panon gampok ro na ki jongi sap ki boy bor ki baki ki don baki nangla ko kumandur ngadon ni ka thong ka ba thrang e kalau begini ki Jain hadu menta ki khasi jongi ni phong ni ki Jain ki supply na Thailand na Japan bat na China ni phong ki Jain China ni sum khai ni sum giri China te Henry la ni perkham bo la ni phong ki Jain khasi jongi sum khai nya mangini ki boy din perkham ko kata menta la ni boy ni su Jain sem menta mangini ni ma ni su bisa ni Henry la kalau kepala ni persiam penting ya tak hari ini jongi dah ni penangkau kita kijan kenrai jongi tak no korong begitu nak bangi bab tak kita burung jongi bahwa ini kami ini berkaitan dengan board pemerintah sudah sikundo ya ibu nunggu berkaitan dengan board nandu I welcome speech ibu H langi bagi orang macam jongi ini sekarang apa macam mana jongi ibu nunggu dan jongi Mondo di Usang Hau, but kunju hamne ni way usamla, ubodan kejengit klik, usamla ubatur, ini bodan nasi jeka nomor, ada semua kirawan apa berbulu, masuk semua dan masuk akan nasi tentang ni apa ni penulang, saya buka singkli, director L Elion Institute, uble nomor kata manuhi, nama kene kerteng kene kerteng. Ya kabahar tin hebru ngis kam ba inilam nang ba tomona ikun samajungi ya kibun ikun samajun ya ka dikiti ka responsibility ba kunjuro ha society kumbala kunpaw banta sibun kijing e iran na ai kuble ya ka nang kiu shakang mo purpose corporate society nang kiu shakma kuble no katlan ba mpi ha barok kilian ba ni ga jing site jompi Jadi ek kebetulan kami di gelong, kami cini tanah cuma gelong, bagi yang salah kita. Bagi kerban hidup, warnanya semak, bagi nuntut mensiang. Warna akham yang tak kaba jirap berwarna apa, hari kebungan sunnah kalau bagi kata latri berkatur, bagi nilai kerana yusuf kerana si jom mana. Udah yang berkat dalam bagi wide berkejutan bagi nama pos kapur, lengkap di zon jompi nilai jukendu. Jualnya lah pokok marni yang kita hanjang, kita hanjang sini, kita punya sekhmat kat pokok marni pak,
dah hamna kita ka jingrap ka jompi jeng an siru jompi ka oplong ki ka pun ma singir bersim ye kabu ba onde ban up thamne ka ye jingrap wana ba nei e kam kolong ka donor ka jompi ka ba kersoi na po bersidhan ba kaning ba ka perthei ka ni dengan scam ha bongi kan ban penek mensa ya ka ti dustur nadu ka central government lada kini kijan kinan kujungi ka Thain gawat lada kini kim roy lada kini kimi award kenal ka ti dustur jungi kan tu te ka Thain gawat ke angkat ka ba ka ti dustur ba penek mensa yang ka cak nyu jona jampi omdan da boy pat kalenti ready ka ne kalenti ka bangi kan na post ko por ba ka jing wanda egikum samajungi berpenunjukan di samajungi kinong smart costing but kenal lembaga ke namkiu siapa multi purpose corporate society ke ajmut ke cuma kalau bang dari akan menyebabkan hanjai dari bang iki tanggung diru ya tanggung diru bandirinya nangta kibanang bandiri tu kinang yeri but kibanang bandir tu kinang yeri but kibanang bantai tu kinang kai bate hangta ka bangia pia egam kawan ra kayo bat ka kiu hamster ma bangi pet pat kiti ki nong diwan kiti ki layak sama tadai gide banan kemensin ke singile om ban bisni kata ka mensin singile jong ki kun sama kuran hapo kane ka sunam Mawlong lengkat tak kane ka namku sopra multi purpose corporate society ni julet juan ni ki tung jungkap jupi na lama jadi kami jompi yang besar jadi orang jompi kadai siapa kalau percaya mentah lalu pilih adukan lalu pilih kini jangan kibla ayam organik borok beresin sudah jadi orang subi itu mun kedor proyek mana tu ngin singi ba ngin pentrai haga jumut jukat jungi bangin sutu bangane rekam kibla bersih api kamde koyak kadai kalau kalau hukum boleh ngin simeka ya kabu nang bangila berpengelola ya kedur kabu ina keinang sama kenapa bagi pun sama jung yim kuduk jam nama kam jung itu bagi sengat ni plung maka jemut jumhat kan dapat hak syuk ya sini nama ni insni hak pun smart ya jemut hak berkunjuru yang tidak jungi ban yo ha ban pun smart sting man yo hak yo berkunjuru bertindak yang hak yang sen dalam bagian ke segi kementerian ngambil sipun bergerak dari itai bengalai ajmut akan jungilang barok mengini simi ke kabu bak tunjuk ngin tit yaumar ke bolang sa undang ke asyidam tungin simi ke kabu bak tunjuk ai kulai ya ke Alien Institute ke simi ke kabu ban ain simi pikir sama dengan kene ka namku sapang multi purpose ringkat ke jilam di presiden kan polis ka jinjok ba kunjuru hilong kan usaha nang ki wepat ki society ki bedang sedang ba kenau ke jingrap dan ke jompi nang ka society ki bedang sedang kan manda upi to hilong sistem yang posisi ai ba kene ka si dong ta kalau meski di sa di mau ba kene ka namku sapang multi purpose corporate society lalu polis ke jinjok dia ka kanyo panai sirkuit kata di kuwi ketika lenti ke senjam ka ki lale ba ukren orang ka dan pi ba kene ke jingmu ba pi kena roy ba nai kesan bagi scam ba hatu mi ki por ni kindu la holong ka ngila banyak simen dalam ban ai jinrap